kumle pi barok men hakini kita yo ngilai keren cibun halor ki hok jong ki kena kum ka hok ban im ka hok ban ki ban san ka hok ban yo jing ya da bat menta ngin ya pet ya ka hok ka bakhandu ka ta ka hok ban ya shem menta ki khna kimdi tang ki lawe jungi indai ki deiru ki paralok jungi hakaban yate ya ka perthei ka bakhamba la ban long ki badang ret henrei ki don ka hok man pen pau la luat ya ka jing sngo bat ka jing mut jong ki hakaba ki bala he la san pat ki la ban ya lam nanti ya ki kat kum ka jing la bat ka karta ka jong ki ka hok ban shem benta kamut ba ka sur jong ki khna kilong ki ba kongsan la ilong haskul haka imlang salang lani ha inu ibenta kane kade syapang ka jing pen kup bor ya ki bakin keren bakin yo ya ka jing syaskor bat bakin wanra ru ya ka jing kelah ikena kila man penwandur ya ki jing mut jing berkat nadu ka karta ka badang ret ki balong ki mau jam ha ka jing khe jing san ka jong ki kum ki bela he lasan ila ban perkhan kum no ngin e tang ha ki khna bakin shim ya karai i don ka jing kit clear ka bakrau kum ki bela he lasan bangin sami ka jing tip shaki khna shwa bakin shim ya karai ki deiru ban tip ya ki jing ma ki bala ban mi na ki rai ba ki shim kane kan penyar ya ka jing shim phang jong ki haba ki shim ya ka no ka rai ha ka jing im jong ki hatu pisngo bakan ni kalong ka ba ya handrai kalong ka ba suk ba ngin sedang da ka bangi ngap bat bangin bu ela de ha ka jaka jong ki kenang bangi la ban yo i bat ban sngo thu kat kum ka jing mut jing berkat jong ki kum ki kimi ki kpa ngi sngoyo men sim habangi yu i ya ki khon jongi ki san ringkat bat ki hong ban tem ba omde tang ba ki yo ya ka jing sngan ki jing nang jing start hinrei ban sim ban ta shit rahem ha ka ban thaudur ya la ka jong kalawai ha ka imlang salang pidan kinu kinu jing kili halor ka hok ban ya shimenta sapha ai ki hangye kumle shibut